House nam sejar kan dai spa pra phon riu ha ka World Cup ko long hapo jongri ha Mexico ka Argentina ka job ya ka England da ar la ka we hadin sau posnam kata mentaus nam ar hajar ar phon riu ha ka World Cup ko long ha ki lai tili ri ki bekenthop ya ka ri America ka Mexico bat ke Canada ka Argentina ka job yang ya ka England da ar la ka we hadin sau posnam kani kala urlong betek kumta naki Henry sin ya kendu jong kedigi artili ki kenhun kile yo ban job mar laisin palat sipo milen ngut ki bru hakaleng saudong jong ke perthai kila soi ya ke wei ke ujor ban kerpat ya ke FIFA baga de ban weng no mardor ya ke Argentina naga thup jong ke FIFA World Cup jong dos nam ar hazar arpun riu kena ke perthai ba ke jingjob jong ke Argentina nadu ke round of 16 kadai ke jingjob ke bala shule thok hatu ke desi Shamo baka FBI jong ke US kila yok ban kurup ya ke pisa bom hok jong ke Argentina Football Association bakila penpoi sya presiden jong ke FIFA Gianni Infantino syu nagalang jo presiden jong ke FIFA Gianni Infantino lo ong kumne hatu ka jingjob jong ke nu ke tim Hamadan hapo ki minute ki belabu da ke FIFA kata ke de ke kam thok ke kam syukur se habaki rang yelekai kim la shu banyada yeleka jong ke gol naga jing sha thap gol kin shu kno beba ka dei ke jingle jong ka FIFA bat ki official ki bapniyat Hamadan ka bamut ba baro ki tim ki balaram kin ujor sha ka FIFA shanoshu kata ka jingjob bat ka jingram ha ka jingelekai World Cup kandon lada baro sau pho pratali ki tim ki bala rong sha ka ka World Cup jom tasnam ar hazar arpun ru kim priang shu ya ka jingjob bat ya ka jingram ka bala penyat de ki nong penyat khandai pho minute Hamadan sha aishu ka World Cup jong ka perthai kan sapoi season ka sengi ka FIFA kam ju khot ya ki nong penyat Hamadan de ki tu ki bru ki bom pat tip ya ki kendon jong ka FIFA bat ya ki kendon jingre kai football Hamadan hanre haswa bekinmi madan kila dai lupa kibla tip ha nadong shadong sapang ka jela kai football joga perthai kan ne ke jing tho jong president jong ka FIFA u Infantino kumbangi teba ka Argentina ke ri ke buntam ki nongkesan hasitlup jong ke perthai la antat bakledon hadu kumba cheese pa san pho hadu lai spa million ngudi ai ki bru hakaleng saudong jong ke perthai ki bala kersan ya ke Argentina ka jingjob jong ke Argentina kala pensngusi ye ke besngusi bat kala penkeman pat ya ki bekeman kani ke jingjob jong ke Argentina nadu ke round of 16 hadu ke semifinal kani kala bu ya ke perthai ha ke jinglengok ke bakraw ka ba kim la shu ban pedang ba ke Argentina kan job persya ya ki tu ki tim ki bala dap bane khun ha ki ni lightly ki jingkhun kata ya ke Egypt ya ke Switzerland bat ya ke England namar baka day ha ki minute ki bakadu ka Argentina gala pen kala khongpong lut ya ke result kat hadu bagala don ka jingkno baka jing ujoru ban ong bagari ka jingjob jong ka Argentina ka day ka jingsha liang jong ka FIFA ya u Lionel Messi namar ba lada ramno ka Argentina ka FIFA kan sadunam hanre haswa bangan jubab yi kita ki jingkno baro ngakwa ban ong kumni ka Argentina ka day tanggeri ka pau tang ha ka football kam day satya ka tageri ka crowbor kum ke US ke Russia ke China bat ki wei pat ki ri ha ke perthai ki don ki kendon jong ka FIFA ki bra kren sai ba lada ka don ka nu ku ke jingle bom hok ka jingle thok da ki nong penyat Hamadan ne ka jing thong pisa bat ki wei pat ki kamle thok na lor ka jing tokit bat ka jing pensitom da ka FIFA ethnic committee bat ka FIFA disciplinary committee ka don ru sa ka jing to ke da ka tanat to ke jong ka ta ka ri ka bla penlong ya ka World Cup bat la da lab bat pensi sha ya ka ni dei ban pensi tom ya ka bekum ka ta kumta la da baro ki te ki jing no ki long ki badai na ki light li ki ri ki priang ya ka ka World Cup jom to snam ar haja ahun riu ka US ka ka we ni ki ri ki ba start tam ha ka perthai ban la da ka Argentina Football Association kala penbam pisa shisha yo president jong ka FIFA u Infantino ne ka don ka ta ka jile thok jong ki nong penyat Hamadan phin tharai ba ka FBI jong ka US kamlap ye kita baro ka FBI ga la bantu kit ya ga ta ga jingja ha ga nu ku ri jong ka perthai lada ka don kam namar hadu menta ka FBI ne ka FIFA
kim pat pen pau ye ka nu ka ta ka jing pen i ba kila lap sai ba ka don ka ta ka jing le silang jong ka FIFA bat ka ta ka jing silang jong ki official ya ka Argentina la ong su ba ki palat sipo million mut ki bru ha kaleng saudong jong ka perthai ki bala ujor sha ka FIFA ki dei tang ki tu ki basyun bat ki ba persang ban penbot nam sniu ya ka FIFA u president jong ka FIFA Ugani Infantino ula ong ba ni snow thu ba watang hapo jong ka we ka riru kendon bet ki jing kana da kumne bat da kumtai hanre kat no tam ha ka perthai si tulup lei na lor kata kini ki jela kai jong ka Argentina bagi tegi light ligi tim hatu referee ula penwai palat ye ka por lani duna ye ka por balabu ka tim ka bla thap gol ru ka khlam thap sabar jong ka por lani duna ye ka por ka bla dabban bu da ki official jong ka FIFA ula ong chu ba ka FIFA ka sngut hu ya ka ne la slam ha naga ta daw ka pendon kam ya ki tiar ka juk start menta ban lap bat ban tip ye ki bun ba ki jingduna bat ki jing ba kla hamadan namar ngi tip ba ubru sa hi ubru undon bet ki jingduna hangni bat hangtai hanrai ki bor machin ju ka juk start ka ba menta pen om la satya ban buri pen lap bet ye ki jing sisa barok lada kamde ke jingdon jo ki tiar ke jukstat ke bamenta lese u referee ula pen kenya ke nu ku gol lani ula pen kenya ke nu ku jingbakla wat ye ki bomde ban khintu hanre ka de ke jingdon jo ki tiar jo ke jukstat ke bamenta ki bele rap ban lap bat yo i ye ki jingbakla baro pen pau u Infantino ka FBI ru kamla ban sutokit lada kam wan ka hukum na ka jing bisar ban pensisa ba ka don ka ta ka jing thras new ya ka FIFA lani ya ki nong penyat hapo jong ka madan hari tangwe bat ka ta ka long ba lada ka FIFA sisa ka le thok ka FBI jong ka US kan sa sema dan lut ya ki ta ki jing sisa baro sisin gesngi kumta ayupis ngau halor jong ka jing no jong berthai halor jong ka jing job jong ka Argentina bagan poi hadu ka final ha ga World Cup jom to snap R1000 arpun ru snow ha sakoman khublai sibun tat hadu ikndu ha ga wipat ka video